Hakasian kebeningkong apa ko makan ke jaka. Tamakani kadina benta ki beton jonga jongpi. Haki khilimat ai buram khadu ke GMK Coffins kadan hangni na benta jongpi. Nakani ke jaka pinyo ai senduk belasna kerpang haki design buper nadu ki batap jan ba polish ba ki premium kumju nasna ki nong o srong bedon sap jongi. Haki senduk labu ki rukam penshong sponge ki jaka bu yet ban pe khadu ki handle ki babun rukam ki bakentrup ki imported premium handles kat kum ke jingdon kam jongpi. Ki penle ru ki jaka tho kerteng kum ki ding phna bat ki we hala ki jingle nyam ki jongpi. Kila ban ji di laki size ki rong ni ki design lani paru di design jongpi daga jing tho jingwo bat kadur kadar bat kin pen urlong kuma pikwa na benta ki jingej bag jingle nyam khadu jong ke yeng kesem lani ki kan hun nyam jongpi. Ban pensuk susu ki leru ki delivery habbarok we ki jela bat shabar kumju ban pen poi hadu yeng jongpi ke baki laru ban pen poi bun model ba phila ban jet tangkat ke ba phi don kam. Ki leru ki emergency delivery ba hapo shikenta bat airu ki air transport certification ban pensuk ki kelentia jongpi hadu de poi yeng lada don kam. Ki pensuk ru ipi daga return policy lada jarn khat bagi model ki ba phi kim ya hap kat kum kajing don kam jongpi. Lech ke website gmkcoffin.in ban jet kat kum kamon jongpi lani sif ki ni number ban pensuk ipi haki por badon kam. Kajing imbrio kade kajing ai smooth ha ka jong blay. Bat kani ke jaka kan yarap ipi phila ban ai ke buram khadu namta kajing im jong ki beton ki jongpi.